aingo yu Blei ubah jerong tam ubalapha yalo jong ukon jong u Jesus Christ banlong ke jingkyrkhu ya kajat banriu hi baro kawe ngaingo ru namar ba uple ya kabakum kanikalat ya kabangin yo ya kaban ai ya ka khubor ka babha ya ka ktien ka ba im ka jong u hakabakum kanika por ngakwa ban ai ka jing ya slok na ka ktien ka jong u Blei halor ka wei ka phang kata kalong ka lynti jong ka jingpynim halor ka ni ka phang ngasngau bakalong ka bynta ka byndonkam banya perkhat sani habang ilayo sngaw shaphang ka jingpynim bat ngila tipru shaphang bau trai jisu ulawan syakane ka perthai ban ai ya ka jingpynim hakibriu baro balai ngi ha ban penlet jingmut ba shaphang ka lynti jong ka jingpynim namar ba don ka jingle tenge ka jong usaitan ka ban pen matla ya kibriu ban tip ya ka gospel kumbala tho kumbangi syam hakabaar syaki korin kalenong ka basaw ka dekhot ka basaw ka ongkum ne ha ki bau Blei jong ka ni ka perthai ulapen matla no ya ki jingmut kita ki bom ngeit khnang ba ka jingshai ka gospel ka buram ukris ubalong ka dur Blei kanom teng shine haki hakani ka phang khnang ban kham yo ya ka jing sngaw tho khamba ngan yo ban yalam jingmut hakisan teli ki phang ba kong san kat kum ka ktien ka jong Blei ka baning kong ka jing itho yaladi shimet kani ka lynti jong ka jingpynim ka sedang dakaba itho yaladi lane yo i yaladi komba Blei uyo i yangi komba ngilong shisha badro kanom don ka jingkermen ya ka beneng lane ya ka jingim bom jugot lemda don kane ka jingjia hangi kom ka nuksa kabau briu don kano ka jingkhuslai ha u yau haba wat yau lada itho yaladi ba ula jano ba ula sakamano kumta don kano ka jingkhuslai haba don ba wat yau gumjuru don ubriu uban kwa ban yo sait khoj tat hado ban yo i yaladi baulong ubatengit lada yo i yaladi baulong ubatengit kumtak la ru ya ka ban tip kumno ban yo ban sait khoj ya ladi kumno ki briu ki kentaj ban yo i yaladi kumbau Blei ulo yo i yaki ki ong ngalong ubabha gombalong ki wei ngabiang hi kumba ngaong ngalong kabiang kabangale ngale kababhatam ngamlong ubasniu kum ki wei bapalat yanga ngam sniu kum ba ka Bible kaong nga persyang ban sumar ya ka ain long briu man briu kini kidai kata ka jing sngau biang kum ki briu ha ka jing ya lynti ha ka ne ka perthai henry ki ktien jong Blei pat kidon ban ong kum ne harum wi sayan re pusau nakabahan riu ko ong nabangi baro ngilakalalong kum ubom khuj bat ki hok jongi baro kilong kum ki jan ba betngit ngiyap stai no baro kum kasla te kajing bom hok jongi kum kal kila rong no yaki kum joru Jeremiah ong kabakhan nyaw lanong kat kabakhanai ong
ka dronot ka kham syukor ban ye ki ei baro bat kalong ka basniu khlem ka jingkermen uei ula ban ito yaki ban yaki ei baro bat kalong ka basniu khlem ka jingkermen kumjo ro ka city ka jong upol seki rom ka balai nong ka dekat ngan pensngau happy tang na ka dekat ka basipau bat ka bakat ar ka baong kumne omdon uba hok om don uwero omdon uba shaphang omdon ken uba wat yo Blei baro kilaya sa kamano kilaya kala bom mentoy lang no omdon uba le bapa omdon wat uwero nabau kon ubreu ulawan siya ka percaya ban wat ban penem ya ki balajano namaru tau banget ya onom penrem henrei utau banget ularem lepa naba siem langet ya ka kerteng ukon ublai balakha marwei kanete kalong kata ka jing penrem baka jing syai kalawan haka pertai bat ki breu ki lait kamtam ya ka jingdom ban ya kata ka jing syai naba ki lalong bomman ki jingle ki jongki hai Efesos sau khat khandai ki ba haba ki long ki ba khlemrai la IT yaladi haka jingle nuti banle ya ka baca khlia baro daka jing kangar ke jongki kini kidai ki jinglong ki ba pen ya khlat yaladi nau Blei kumta namar baro kila lepop bat kila do le no ya ka buram ke jong Blei ka bau pol upen ken mau ya ki para bangai harom ka lenong ka balai ka dekat ka ba arpulai namar kata ka lynti jong ka jingpynim ka sedang da ka jing ito yaladi yala ka jong ka jingim shimet ban pediang ya ka ka baka Bible ka ong bangi ito yo trai jisu bat ya ka jingpynim ka ba kraw jong o lada kiri kraw jong ka Bible kom u David u Isaiah u Jeremiah u Paul u Petrus ki ito yaladi bakilong ki nong pop hato katno tam bakum mangi ngidei ban penret ken hakmat ke jong Blei uba khubor ka bynta ka baar ka jingkla ka bamot habangila ito bangim don bor yaladi kalong ka badai yangi ya ka ban penkela ya ka jingmot ka jingperkat kumbangila shem haka testament ka batamai da ka bala penkela siya ka ba kamba bat ban paino anaka pop bat naka jing snew ningkong idei ban yo yaladi kumbau Blei ulo yo yangi nang tangi day ban pla bangilong ki nong pop bat ban pai nang ta deka ktien Blei kala ya tho syai halukas khatlai lenong ka dekat ka balai ngong happy henrei lada pi pim kala ka bamot pi baro pin jot no kumjo bat kumjo ro ka baar Petros ka balai no khandai wong utrai le tut shaphang ya ka jing kular kumbadon ki balaya nyau ki jing le tut henrei uyai sya slem bat pi ubam damon yano yero ban jotno henrei babaro kin poi sya ka jing kala ka bamot kalong ka bynta ka bakong san jong ka jing ngeit ban yui ya ka jing map ka bau Blei udawa na ka bynta ka jingpynim ya ki breu ka jing kala ka bamot kami na ka jing yo pediang ya ka ktien ka jong Blei ki kam apostol baar sau puwei ka ong
kami na ka jingkla jong ka jingim. Bat ngi siam ru hang ni ya ka jingpla ha ka pertai ya ka jingkla ka bamut shau Blei. Bat ka jinget ha uji sukres. Ka jingkla bamut kamlong ka basyupat do not. Namar ka pop. Henry ka jingpat do not bat ka jingpai na ka pop kum ukon sarong auria. Bangayo i baudon ka jing sngau to da ka jingmut ka jing perkat ka jong o. Bat bau lakan mau no yaladi. Ringkat ka jing sngau kuslai ha ka jing em ka jong o. Da ka bauong ngasi hang ne ngan sayap tengan. Bat hadin bau lo yo ya ka ni ka jingmut ka jing perkat. Ulawan ka jing puson ha ka jing em ka jong o. Da ka mon ka ba light lu ha ka jing em ka jong o. Da ka bauong ngan jeng joj ngan lech shalau kupa. Ngilaban syam lokas kat san lenong kat pra bat arpo. Ngiyo i bau ni ukon sarong auria. Hadin bau las ngau to. Yala ka jong ka jing bakla ha ka jing em ka jong o. Ukla ka bamut bat ulait ban pai. Shala ujong ukpa ujong o. Ka bynta ka balai. Kadon ka jing ngau to. Ya ka jing shisha. Hadin bau briu ula ito yalade bau long unong pop bat ula kala ka bamut na ki pop. Ula day ruban ngau to. Yaki ar teli ki jing shisha. Kaway ka jing shisha kalong. Ubriu umlong tang unong pop. Uba khlem ka jing yarap. Bat ulong ru. Ubamla ban penem yaladi. Lano ru. Kabenta kabaar. Kabangiday ban ngau to kalong. Bau kris tang mauhi marway. Ubala bat uba penem yangi. Naki pop ki jongi. Kadon ka jing yaper. Kaba kraw hapdeng ka ay kaba pi ito. Bat ka ay kaba pis ngau to. Kum ka nuksa baula ban ito. Yakinuki dak. Jong ka jingpang. Khlem ngau to pat. Kumno kata ka jingpang ka san. Ha ka met ka jong o. Gomjoro. Ula ban ito yaw kuna. Baulong uba sya le bom sut nyaw. Bat uba tengan. Khlem ka jing ngau to pat. Ya ka jinglong ka basniw. Kibadon haka ying. Naka ba ulawan. Haka ni ka rukom. Kalaban yarap. Ha. Ki kendon ka balay. Haka lynti jong ka jingpynim. Kalong ka jing ngau to bau bri ulong. Ubam la ban yarap yaladi. Bau niyo lajim bat uday ban IT lut. Ya haka jing ai ka jong Blei. Lyngba uji sukres. Naka bynta ka jingpynim. Kumbangisyam na ka Efesos. Kalanong ka baar ka dekat ka ba pragong. Namar da ka jing ai. Lapynim yangi. Da ka jing ngeit ken. Kataro om nang ngihi. Henry kalong ka jing ai ka jong Blei. Kabenta ka basaw. Ka jing yo pediang. Tukan mau ba ka jing penim kalong ka jing ai ngau bha. Ka gift. Ya ka jing ai ngau bha. Omla ban yo da ka ba kamay. Da ka ba siudor. Lani ngiday. Hok ban yo yaka. Henry ngila tang ban syu pediang yaka. Namar ka bainong ka pop kalong ka jing yap.
Henry ka jing ai ka jong Blei. Kalong ka jing imbom jukot daw Chris. Jisu. Ubaw trai jongi. Mga te nga ay haki ya ka jing imbom jukot. Bat kinom jotso lano lanoro. Lemne uay ro onom kene kentet. Na ki jonga. Ngilaban siya mo Yohanes. Sipaw kalanong kadakot kabaar pupra. Kidon arteli kibangiday ban pediang baon penem yangi. Kabaningkong katakalong kaday ka ktien ka jong Blei. Kabalong ka Bible. Ka khubor babha shaphang ukres. Namar ba ka jing start Blei. Kata ka baka pertay dala ka jing start kan siyam la ito yo Blei. Blei ulay bit. Da ka jing ibit jong ka jing yalaban penem. Ya kita kibanget. Kine te kilong kita kibalabet. Haka kendaw ka babha. Kibalayok sengaw. Ya kata ka ktien. Bat kibala pediang ya ka. Bat baki seiso. Ubalay pausya. Ubah henreu pausya. Bat ubah shispa siya. Habalapan ka arsin. Yapi yanga. Om nau sembay bomsep. Da ka ktien Blei. Kabaim. Bat kabayaysa. Ka ktien Blei. Kabaim. Bat kabayaysa. Kabanta kabaar pada ka ktien baim. Laneu kresi. Haka baningkong. Uladon utaw ktien. Kabangilaban siyam Yohanes. Kalenong kabaningkong kadakot kabaningkong. Bad utaw ktien uladon bad Blei. Bad utaw ktien ulalong Blei. Henry kat kibala pediang. Ya ha kito ulaay ya kabor. Banlong ki kono Blei. Kata hakita ki bangait hakakerteng ka jong o. Kajing penpau ka balay ar pau kaong kumne. Hakmi ngayeng haka jingkang. Ban ngatit ladaw nunuru uyo sengaw ya ka ktien jonga. Ban play ya kata ka jingkang. Ngan wanrung hapo hau. Ban ngan ya kawai met lem bat u. Bat mau lem bat nga. Mentangin ya siya kabanta kabasan. Bat kabakado. Jong kane kajing ya selok ha kane kakenta kabamanta. Kabanta kabasan kabang kakwa ban ay kajing ya selok kalong kajing syania. Kanyam kanom long kam kraw ban ya kajing syania kajongi. Halor ka ngi syania lane ngi sno bangin poi habneng. Kom ki breu ngila banong bakaday kajing penbaptis. Kakam ka babha. Kajing long dukot haka balang. Kajing long baha. Kajing long khoj bat kiway. Ban sengaw tikana ya kajing penem jongi. Ngila day ban bret telilot. Ya kajing syania. Halor ar teliki rishot ki baklan. Jong kajing shisha. Kita ki balong. Kom upaya ubaskem. Ha kajing shisha. The mighty pillars of truth. Utaw upaya banengkong kalong. Baka Bible kalong kajing rai. Jongka kalong kabakut Bat kabas kemtam. Baka jingkular utrai kalong hooj bat amen. Lada utrai ukren. Hai ki bangej. Bat wai. Yakata karai. Yanga bat yapi.
kumjo kumbon nong ruai shaman sim haka jing ruai ka ba aspa khat lai ka ba ong kat nu thiang ban shania hau ban shu kongo ka ktien bu ai ban shu ngeit ki kular ga jong o ban shu tip bu ong utrai ka bynta ka ba ar hau ni upaya kalong baka jing trai bala pendep janai ukres ha uyones kat kandai lanong ga khat ka balai po uji su la perta uong la pendep ya ka bor jong syaitan la penjot no thiau la pendep ban siudor naka benta ka pop bat ula pen coach bat ula weng no ya ki jing te ki jing khom jong ka pop bat ula pendep ya ka hok Blei baro bat ula pen shisha ya ka Jinglong coach ki jong o la pen janai ya ka jing siu spa jongi iwei pai wei te ha ka lynti ka jingpynim kalong bangin yo i aladi kom bangi long shisha ha khmat ka jong Blei ba coach ban kala ka bamut na ki pop ki jongi da ka bangi pai show Blei ban sngau tho bat tedit tedot nangi kam day ka jingyarap bangin pyn yalade batang ukresi marwei ubala ban pyn yangi bat ban sha yau men sem ba coach ban pen pau hangi ya ka Jinglong Blei bat ya ka Jinglong trai ka jong ukres nang ta bangin pediang da ka jingit ya ka ktien lane ka khubor ka ba shaphang ukres da ka ba sha ya ukres baun wan haki donot ki jongi bat nang ta ban shania telilot halor ki jingkular jong ki ka ktien ka jong Blei baki long ka rai ka bakut bat ka ba scam tam bat halor ka jing trai bala pendep janai dau kris naka bynta jongi lada pimpat le komta menta ka long ka por ban kala ka bamut ban wan hau trai jiso bat ban ngeit yo pediang yo pla yo kris komu trai bat unong pyn jonga jongpi bat un yo ru ya ka ban kyrkhu naka bynta ki jing jam ki jongi hasla jong kane ka perthai Blei un yo ya ka ban kyrkhu lyngba ke jing pen ken mau naka ktien ka jong Blei ka bau trai jisu daladehi ulahi kai yangi iwei pa iwei baro to Blei un yo ban kyrkhu yakini ki para mensiem ki ba kodor baro ki ba pech yakane ka program nakam ta ka buromu jisu amen. Nga day ban poi bneng da kalat ka ding pna om don la chula nang ni ngan num la yo i ki kerdop jeng shai la da nga bakla na ka ni
lynti neng day daka ding phna lynti neng day daka ding phna nga sok men ban tep kat panganang yat lynti neng day daka ding phna nga day ban lynti jing ai ai ka lynti unong pen em la danga yai kêu ha jinglong riu Blei ba men sim ba du Blei kan yai em lynti neng day daka ding phna lynti neng day daka ding phna nga sok men ban tep kat panganang yat lynti neng day daka ding phna nga la ya kla no men ta bat ka per thai bat ka ngan nom yat lang shu nga yos ngo u trai ya nga u khod e ba du a ba un kyrkhu ru lynti neng day daka ding phna lynti neng day daka ding phna nga sok men ban tep kat panganang yat lynti neng day daka ding phna men ta tingan yan tang bat la u trai hi ha lynti ba khu jong u la ka kim nga hun nga ngau kelut hi namar nang ni uyat ma u lynti neng day daka ding phna lynti neng day daka ding phna nga sok men ban tep kat panganang yat lynti neng day daka ding phna bat ka per thai ngam don jing hon jing bang shu nga la shem ka lynti neng bon ki priu kem tep jingkyrkhu hang ni bat ki shu ya sak ma khlem lynti neng day daka ding phna lynti neng day daka ding phna nga sok men ban tep kat panganang yat lynti neng day daka ding phna nga la shem chi sha ka lynti ban poi neng ka lynti bom bak la shu ki jing jin jaru baro jing shep ting ha ka ding phna baro ki do lynti neng day daka ding phna lynti neng day daka ding phna
Ib ne